ka benta ka basan ka sedang na ka Yunjung Elementary School ka wei ka noi kai ka bekerteng ka choi jision kala persyang ban peniap yala de ta ka basdin pasi haswa ban le ya kane ka kam kala pha message yala ka jong ka kemi da ka baong ken mau ban pule ya ka diary jong ka bat ha kane ka por ka hanrem kalawan poi bat kala pensengi ya ka ban le ya kane ka kam nang ta kala le ya ka tes jong ka jing ko jing kia ha ka bor perkhat jong ka choi jision hadin bakala yoi ya ka report ka hanrem ka yetu ya ka ba ka jing khus lai jong ka kalau poi sya ka kerdan ka basar ke bat ba ka don kam ban syong tat ka to ka nepor bandit pha sumar tang kata ka bala ban yarab ya ka nang tangi yo iya ka ke bala dabja ni yo iya ka kemi jong ka jision kalik ujor sya ka ERPB ban yarab ya ka khunjong ka bat kala pen iya ka diary jong ka khunjong ka na kata ka daw ba ka kinhun ERPB kalawan ha ka ne ka skol ban yarab ya ka ha ka por bementa ka hanrem ka yetu ya ka bahak kepor jongga jingsya sumar jongga jision uhuajin unhi kaya kejaka jongka haka sengi benengkong hi uhuajin ula syem jenjar ban peje ki kenarin tang haki kendiat sengi ula sengutu baka jinglong no hikai kamlong ka basok kumba uyui nang tala pen iyangi na kepor baka jision kalawan hikai nengkong haka ne ka skul hangne kala kendu nengkong ya ka kemi jong we ukna skul ubakerteng uyujin hak benengkong kepanjing yarap na kebenta ban pendu ya ka jing lerang bi jong kun jongka Henry suki ka jinglong jongka kala kala sya ka jing penjenjar ya ka wat hak por syutiru ka phai shipa message ya ka om tangkumta kala budin ru ya ka ha social media ka jision kala ujor syapang jongka ne ya ka principal ru Henry ka principal hak jing shifting ban pensusi ya ki kemi ki pa jong ki kena ka ong ya ka baha bekan pen sngau tan ya kata wat lah pedang ka jing syap pentot ka jision ka persyang ban yarap ya uyujin bat kala pen kreru ka kamera kelas ka bakerpang na ka benta jong o kenang ba un kloy ban ya de paralog bat ki we ki kena uyujin ulas dang ban ya ju paralog bat ki para kelas jong o bat ka jision kala sngau kemen bahaya kane Henry ha ka we ka sngi uyujin ula yesho bat we para kelas jong o hadin jong kane la khot ye ki kemi jong ki syaskol hangne ka kemi jong yujin ka sedang ban pen i ya ka jing le meng jong ka bala pen long ya ka jing ya ne ha pedeng jong ki ka kemi jong we pad ukna ka ong bakan sara ya kene ka kam syakmat bat ka dawa ba ka jision kan pen shitom ya yujin ya ka ka bulale kumta ka kemi jong yujin ka ong ba ka klai ban pen long ya ka jing bishar ya ka jing sya thombor haskol hang ta kintip mano babakla onda ka sngi jong ka jing bishar ya ka jing sya thombor haskol kala poi kisyam ba ukhun jongka yujin udon ka jingkit kli ha ka jing bitar kasdang ban li sying jong ka jision kato ka ne por hadin kala ujar persya ya ka jision da ka bakeno ba ka jision kala le benye ukhun jongka ha ba ka yos ngau ya kane ka jision kala sngo si ba ka kemi jong yujin ka ong balada ka jing dokit ka lap ba ka jision kalong ka balului tekan pan map Henry ka jinglong jingman ka nang kham sneu ukpa jong yujin upoi syaskol bat utan yala ukhun na kelas pan yalam bet sying bat ula bareng yang persya ya ka jision kat ba ka jing tokit kadang ya syakmat ka kemi jong yujin kala pelat pet ba yo number phone jong ka jision ha social media hadin kane labut sa ka jing sya phone klem sange naki bro bat ka jing sya keren ben ka jision kala ngosi bat tu jing kermen ha kana ka jing syam jing e jongka kumta ha ka bakadu kala persyang ban peniap yala de ha kana ka classroom ka bangila yo ina bas dang jong kane ka benta ha ka por ba menta uhuajin ka hanrem ugyunde parugang sok kia keren syapang jong kane ka jingja bakumno ka jing sya keno lamler kala ban penjot ya ka jing im jong kino hikai uhuajin uong kum kini ki rukom perkat kidang sadin bah kumta kambun kino hikai kisyus ngabjar bat ka sorkar ro kam dala ban ajing shingan ya kino hikai nang ta ugyunde bat ka hanrem kia lam ya ka jision sya hospital na benta ka jing sumar kat ba huajin dalade ulit pe yiki kena skol bat ka kemi jong yujin kawan sya skol haba ka persyang ban penting ya uno hikai batemai kala dap da ka jing lengo namar uhuajin ula yero bahasa pangjong ukhun jongka hadin jongkane uhuajin usdang ban phone bat pha message yaka man kasngi klem sange harangkat ki jingkeli ki ba pher bat kane ka jing phone bat ka jing pha message ka ba klem sange kala pen sngoi bitar ya ka kimi jong yujin kumta kaling maham ya uhuajin syaskol ba menta kan yetu ya ulok jongka kumta uhuajin ulai sajaka tere jong ulok jongka par upen le arani ya u da ka ba pen i yala de kumunong sya leben
ula pen map ye u bon sen ha ka jing sngo le ran u pa jong Eugene ula bitar ban umur ban sho ye wajen Henry u wajen ula maham ye u da ka baong nengkong hikai shua ban te la kam ye la ka jing bitar ban u pa jong Eugene ula randen onda la poying ula pa ya ka long jongo ban le e kumta ka singi ka babot ka kemi jong Eugene kali u George ka principal Henry minta karkom long jong ka school kam long shu ku menshwa ka principal ka kentai ya ka jing u George jong ka bat kala pediang yala ka jing bakala jong ka bakam pen sngaw ya ka jing u George jong ka jision menshwa bat ka ong bale ta u khun jong phi bodon ki bayi ngasam kinoi kai ru ki de ki bru kidon ki bayi ngasam ki ru ki ikki somari ki kene kala pen bitar ya ka kemi jong Eugene bat kala maham benlum ya ki kimi ki pa jong ki weki kna school ben persya ya ka school Henry haba kali kendu ya ki ka syam bo wajen ula don lepa hangne bat ula de biatu ya ki baro om dei tangkumta ula ujoru usha pangjongka bakum no kapit ke sumar ya ukhun jongka kamtam ka jingli tan jongka ya ukhun jongka ha pedang jongka kelas ban li chayeng pat kiwe upen i ya ka kemi jong Eugene ya ka jing ujor ka ba ong bo Eugene ula sha pen shitom ha ka jing mujim perkat bat sha le bin hayeng ta ka kemi jongu te ka ong ladang long ka bolui pat huwa jin ong lada ka long ka bolui te un pen map ya ka kumba ka ong ya ka jision ka jing bun nam jongka kala sapriang stet ba bakum no kala penjenjar ya ka jing im jong ka jision ro ka kemi jong Eugene ha ka jing bitar kala juat ya ka jision bat ka yu i ba ka jision kala mi ban le school kumta kala budin ya ka Henry ken san wajen ula wan ha ka man jongka ha ka sin ka benengkong ula pen itu ya la de badu ong bakim la ban map ya ka e ka bakala le ya ka jision te karu ka ong bakam la ban map ya ka jision ya ka e ka bakala le ya ukhun jongka te huwa jin upen iya ka ya ka jing shisha ha ka jing shisha ukhun jongka u Eugene u in badu burom bahaya ka jision bad ufun dala de ya ka jision ban wan sha school na kata kadau ka jision kalawan mare na ying sha school onda kala kendu ya Eugene ula yam snusi bad ula pan map ya ka u ong baka kimi jongu kala pen snusi ya ka klem kano kadau u wajin u ong ya kane ka bru piu i ya ka jing shisha ka jision kadi kano hikai ka babha ka ba i ki kena bad Eugene ru u id bad uburom bahaya la kano hikai Henry na ka jing sarong ka jing hanga me jongka kala pen kelas new ya ki baro kane kala kata ya ka kimi jong Eugene hakas ni ka babot ki borsen shar ki stang bentuk kid ya ka kimi jong Eugene namar bakala pen shitong jingmon ya ka jision las lemba kat bau gang sokpat upen pau perthai ha kilat pathai kubor ula ong ba kino hikai ki bi ya kendu ya kum kine ki jing e kini yo ya ka jing yarap bat on ai jing ya da ya ki badu kularo ba ya kino hikai ki ba ka jing ko jing kia ha ka bor perkhat ne ka bor met jongki kala shakta hakum kini ki jingja on airu yaki ka jing sumar ha ka bakut jong kane ka benta ugang sok upan mapaj ba na ka benta ka tanat pule puthi ukam ba kino hikai kim shamla yo jinya da ka babiang haki por ba mensuwa kat ba ha ka we kaliang uhwajen khadu upule ya ka diary jong ka kayun badu lab ba ka batai benia ya ki jing e ka bakala ya kendu na maru gyuchul haba keran shapang kane ka benta bah pedeng jong ka drama kalong ka basngau khia bat ka basngau si ba kapen i hadu kano ka jing kuslai jing mujim perkat ka baman ka por ka la ban pen mong ban kta ya ubreu ka jing sha pen thot chimet jong ka jision haki social media bat ka jing sha phone baman ka por na ka kemi jong Eugene kam long ka ba e ban sotho bale ba ka jision ka mat ya ka jing e ka ba krau hadu ba kala rai wat ban shim ya la ka jong ka jingem ke ek bakar pang ha kane ka khana kalong baka pen pau om tang ya ka jinsha le ben ha ki school Henry ka pen pau ru ya ki mat kum ka jinsha le ben ka bakata ha ka bor perkhat kumle shubuni phi par lokwi nin se kan du biang ha ka we pat ka video bye